Hello para bro, dengar siapa yang aku play pi baru ki parlok ki baju kersan bahai ya kene ka YouTube channel ka junga. Ngai aku play ru ya gitu ki baju persa, ki baju kanto, ki baju bisni pihun, ki baju isi bahai nga, ki baju komen kelmakor, bat ki baju komen ben yang lalai phojai. Ngai aku play bang play so bahai pi baru ya kene ka video. Dia ha kene ka video ngan penmi iya ka jingsha. Katkum ka record nomor ha kine ki tayo ki bala leto la kuma si benai mensuang la post ya ka we ka community post sapo YouTube hakaba ngalong na preng kine langut yano pengkersan hagane ka election MP kabansalong te ngalai hang to langut u Dr. Baskhe Marbo naka WBP nang ta u Dr. DRL Nonglak naka NPP bat u Vincent Ispala naka Congress. Ngaklem pat pus ya uto u no sat mo tu kertong jongga UDP namar baka UDP haga to kapor kampat penmi kertong. Tagadao haga to kapor ngaklem pat pus ya u kertong jong ka UDP. Te ya kaneka video ngasu simbet katkum ki vote ya ka baki pajba ki vote ha ka community post ngasu simbet ya ka community post mo like no ya ka UDP ngaklam pat post ko mga ong pi mentan namar baka UDP ka klam pat sai kartong ha ka por te katkum ki vote baki pajba kila vote ha ka community post ka jonga upra unkur palat khat ar lakngut kinong thap vote ha kane ka election MP sitang samoy kaban salong kane ka jingkhen kalong katkum kapus ka bang lapus ha YouTube community post te parlok ngan siong pai phi wan mesim serious lane wan mesim ba kane ka jingkhen kan long betik kum harial mo lese kala ban khamdunaru henrei ya ka ka ba lapau ha ki social media namar manga ngala predict ya ka result hakato ka election MDC ka balalong mensuaru ngala predict kaya janbet kumbang lakhen te mentaru ngathrai lara ka dunaru kala banduna ki vote ndrei upra te un rabet un job jupra te parlok ngan pen EAP ya ka jingkhen ka junga katkum kato ka post mo namar kato ka post umdai ngasu thau manga kade ka jing vote jong ki pajba bat philaru ban check ya kato ka post ha po YouTube mo ngan sa pen EAP parlo ngan pen ibe tik kumba lapau ha kato ka post umdai ngasu adjust manga nrenga khenbet katkum ka jing vote jong ki pajba ha kato ka post mo te parlok menta aleng nepek ya ka jingkhen katkum kato ka post ka bang la post hapo YouTube community post kumno upra ula banyo palat khat ar lakngut kinong ta vote tung nepek lingba kane ka jingkhen manta parlok nepek no ya kane ka jingkhen ka don arpes duna tung nepek wana du basdang knang bangin slotu lang ka jingdon jong kinong ta vote na Shillong parliamentary constituency kalong khasau lak saus pak khadwengut pra 15% ki nong thep vote ha kane ka election MP hiteng samoy kin thep ya ka WPP khandai persen kin thep ya ka NPP batan persen kin thep ya ka Congress pe ka jingkhen harum kat no vote ka WPP ka NPP bat ka Congress ki yo ya kane ka jingkhen la pensong nong rim kat kum ka post bala post ha YouTube sibna menswa hangne parlok PE ya ki nong thep vote baro na Shillong parliamentary constituency ki long khasalak saus pak khadwengut nina pechwa ya ka WPP ukertong jong ka WPP udai u Dr. Baskhe Marbo hangne uyo pra 15% ka vote jong u katkum kato ka post ha YouTube pechangne mo parlok khasalak saus pak khadwengut into da u pra 15 divide u sispa hangne ya u pra 15 divide u sispa ngiyo 0.86 nangta khat saulak saus pak khatway into 0.86 kami khat arlak 1,000 laispa sunfly point 1,000 nang tangin penduno yu dismal namar ba
ngiken ya ki nong tep vote. Kumta kami khat arlak saw hajar laispa san flangut ki nong tep ya ka VPP. Ngina page saya ke NPP. Ukertong jong ka NPP udai Dr. DRL nolaj. Ujo khandai persen ka vote jung. Hangne perlok khasaulak saus pak khatway into da u khandai divide da u sispa. Khandai divide da u sispa kami 0.09. Ya u khasaulak saus pak khatway into da u 0.09 kami silak arpunreu jar lai punreu point khandai. Hangne perlok ngin wengno yu dismal namar bangi ken yaki nong tevut. Kumta hangne udon point khandai te ngila ruban round mo pecangne perlok. Hangne kami silak arpunreu jar lai pun nyongut ki nong tep yaka NPP. Ina page saya ka kongres. Ukertong juga kongres udai u Vincent Espala. Uyo 100% ka vote. Kumta ya u khasaulak saus pak khatway into da usan divide da u sispa. Hangne perlok san divide da u sispa kami 0.05. Te ya u khasaulak saus pak khatway into 0.05 kami nyop hajar arpau point sanpusan. Dengan penduno yu dismal hangne perlok kami nyop hajar arpau ngut ki nong tep ya ka kongres. Nina page saya kene ka table perlok. Page hangne ka table kalong ka sai phamo. Hangne kadon ka party percentage bat ka jingyuk vote. Te ka party pat kadon ka VP ka NPP ka kongres bat ka total mo. Namar ka kenya ka to ka push bangala push menswa hai YouTube community push. Petang perlok ka VP kayo 100% kemang onge pimentan petang ne. Ka jingyuk vote pat kalong khat arlak saujar laispa sunfly vote. Saka NPP. Ka NPP kayo khandai persen ka jingyuk vote kalong silak arpun rojar lai punya vote. Nangta saka kongres. Ka kongres kayo 100%. Ka jingyuk vote kalong nyop hajar arpau vote. Ka total kalong 64%. Namar ken total te ngi ken percentage te kalong 64% total. Te ngi ken lang barok ken. Ya ka VP NPP berka kongres barok ki vote jong kine ki lightly ki party hangne ka poi khasaulak saus pa khatway vote. Hangne parlok PE baka VP katam keput jaka NPP berka kongres. Pese hadu khat arlak sau hajar laispa sunfly vote te kayo. Katam ya ka NPP kumba sipholak nyau prajar laispa khandre vote. Ka VPP katamru ya ka kongres hadu khat welak live sau hajar laispa live vote. Jaka kongres le kalat tam keput tinge. Lada ka vote jong ka VP kalong thikum ne ka bumut kan tam keput sisa. Nrei ngam thrai bakan long thikum ne kala banduna watla ka dunaru hagane ka election MP sitang samoy ka mansalong kan tam keput baik kau VP ban ya kiwe ki party. Kajing ken ya kajing yuk vote jong ki party kat kum kato ka community push ka bala push si benai menswa kalong kumne mo parlok. Ngan sa push sa kawe ka community push ngan sa bulang ru ya kertong jong ka UDP. Ngan sa bu baro ki kertong ya ka baki party peniang. Ngan sa bu ya kertong jong ka UDP ka NPP ka kongres bat ka VP. Mano bakham bun vote kan pak vote pi hakata ka push nangta ngan sa penmi ia ka video bat kan sa longru kal result swa ka jing nyo vote ngan sa penmi ia ka video mo ngin saya justify ngin saya pensyong nie lingba kata ka video ka bang ngan sa pelaj bat penra syairu kano ka party ka ban job keput haka election MP sitang samoy penra syai parlok hakata ka video te tangkat ne shwa parlok kublai sibun kublai sajarngu ngin sa siam biang haki webet ki video.